Kamisik lana kajingkran gab khadu jong Pope Francis siabun klan kata hakisngi Easter Sunday ulakran khadu kamtam ya ka Israel bat ka Hamas dagab ong ngakirpat ya phi baro artili giseng libel thma bapin khot no ya ka jingse thma lane phide ban sange no ya ka thma bat ka Hamas ru kren plan no ya ginong sa rabor bat ka Israel kumju ya koidi Palestine kadai ban plan no bat ban wan yarap ya ka jat ben riu kabalatkan hakaba angnut ya kalawai jong ka jingsung ulakran ru sibuni kenten baling ba kani video ngan pen sneu wipi lingba kani ka jingpin kala kasi ya ka ka ba Pope Francis ulakran haka Easter Sunday ka jingkran khaddu jong Pope Francis haka singi Easter Sunday haka bening kong ulaong ulakran ya kani kenten ukris ulami pan haleluya komen ko para ba ka Easter kabasuk kabakman menta kasngi haka khaddu layo sneu biang saisen ka jingruai haleluya haka balang kabaya naga sentur syaka sentur naga donut syaka donut bat kane ka pelong yik beriu ublai keleng ke pertai banjau ki umat jong ka jingkemen naga jingtep ka wathli po Jerusalem ngios ngeu ya kubor babha ka bangim khmi lenti Jisu ya ubal sanar ma umdan hangne urami pan Jisu umdan ka jingtep uim ka jing ik klajob ya ka jing sun ka jing sha ya ka jing dum bat ka jing sha ya ka jing lamler ka jing map klajob ya ka jing penis tombeng ka jing sniu kam syam leja nak history kansan hadu ka bakot Henry kam don su ya ka bor halor kam don bor su halor kita jing priang ya ka jing ai jong ka ni ka singi ko ki para kan thei bat sinrang khamtam kito gi baman ya ka jing sngu si bat ka jing sngu si layo sngu ya ka jing perta bas ngap jar jongpi ban la khaini ki umat jongpi omdon uweru naki ubalaja haka jing sha sitom ba jing yap Jisu ublai ursi malade ya ka jing sni ubaro haka nek perthai bat ka jing snai bom jukut jungu ula jok ya ka ula pen prano ya ka jing sarong ksuin ka pen sniu ya ka donot brio bat ka pen mi ya ka jing le don bor bat ka jing bom sap ngaman la giliang kulang berat jung ublai ulong ubejom Dena kata daw menta kasngi ngila ban pertar ka jingkemen ukres ka jingkermen jonga ulami pan kwa bangin pentemai ya ka jingkermen jongi baka jingsuk kalong gabala na ka jingtep bakhoy kabalang jong ka jingmi pan haka ba menta usnem larakai Easter dai Katolik bat Orthodox haka ju kasngi to ai wa jingsai jong jingsuk kan tingsang haka leng kari bakhoy bar ka perthai par kawai ngapen pau ka jing yajan jonga bat ni jinjar jung Kristen ha Palestine bat Israel bat yagi pat Israel baro bat pat Palestine ka jinglong jingman ka banang roy jung jing persa yagi jiu hakeleng ka perthai kalong ka sngukya Henry juga por ngaperkhat yagi beriu jung kasa bat aga jet ben riu Kristen jong ka khamtam ha ka ba ka jingelek ka pasir khai kanang ya beteng panonra ya ka jingyap ka jing penjat baban thau ka jinglong jingman kawasir kai bat kawas ngusi haka jing beriu kirpat igiseng gibel thma khot igajing se thma pelat iginong sarabor barwanra ikajabin riu kabatkan ka angnut iklawei jong kajing suk demi duai ru namenta kijabin riu Kristen kibasa agari Lebanon berpori Syria kiba menta gimat kajing gela ka bakrau haka history jongki ki angnut ya kajing sung sengan bat banasim benda kajing im jongki jabin riu jongki hi akan tui ke balang bor kawai bahkan bat ya Kristen juk Middle East kiba i ha kajing perkhat bat kajing luai jongka omla bandon kajing suk klem kajing lun ha kan yam krokom kajing lun ha kajing perkhat perdan kajing lun pen pau perthai bat burom ya kajing siu jongki wai hadin ke Easter Sunday menin kasngining kong kebedik arpui tering ubana April arjar pesan Pope Francis ulaklat no nang perthai kata hak karta ka ba pra prasnam haka por nyau baje lai pusan mestem